Kani kediga batisi TV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan loom sopo near Fire Brigade Shilliang, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong bat kara karong. Ka Shilliang Traders Association haka Plie terek menta benajil leo arajar arpo, kala play ba ya ka collection center, Hamadan jong ka snong laumei, kenang ban pensok ya ka dia ka thiet jong ki Nongrep ka than Shilliang Ya kini kayo basipor la plepat ba da MLA ka Soyong constituency uba Samlen Mangyang ringkat ka jiran lang ki officer sarkar kinong yalam snong bat kiwi. Nakaliang jong president ka Shilliang Traders Association uba R Kharlor ulay thu ba on sedang no ya kini kayo hagini ki kindiat sngi banwan. Hakaba on sabo ya ka jaka bab kerpang na kabenta ban pensok ikinong wan ket mar ki bawan na kiwi pat kijela. Kumunong mikman ngasim ya ka sinjam ka banga dayman ay ka jing kersan ka pura ya pi ka dong area dingye isne barok kawe ba tong ya snok tilang nang ne sakman ngimdai banyo tang ya kani ka temporary markan ngakwa banyo ya ka yau dirang ka bala itu da ka sarkar bangin penyo ru ka sakar ka babiang bat nginwara ru ringkat ka jingtei ka babiang te kumta ka neru ngila budin mentang ngela proses secai bat nakaliang jongi kebangi ngi don lang ke kenhun kebinan ngile persang ban penslur ya kini ki yau dilang jongi seman laki dong ki than ki jongi knang ba kene ka jing ye kendu ki jongi ya kini ki jing ki balong menta bat hadin habur ru ngila ban sof ya ke problem ke bangi no machu kumni hare baro si kata ngila pelong met kalat hi ki jongi kedai tang ke yodo Tementa bangi kendu ikan hijingnya, nyemban se kumno ban thau kala kelti ban wara et kayu dilang hang ne kadong ka thai ka jongi naka benta ban ya biet ya biang lang hang ne ka snong ka jongi batru habangi penya ye kani kidon si bon kijinge yemla ba chuang su penbet penbiang kumne kumbagalong hari ni don kijinge kran kumno ban pli kumno ban sedang kumno ban ye kendu kumno ban pan ye jing trailang kam tamle nakalang ka snong lau mai pelun ki bala ai ne ka jaka kumni ndai ba ki shuai kum tu ki da rai da dorbar hi baro ka wei dengan sego ban ai kuble phi kum ka dorbar snong pilai rai ndai ba pi rai ka babakla pilai rai ya ka jingim jong pai Nongrep jong ka ne ka snong jong i chne hi baro ka wei hoi ke ne ka long ban ai kuble karpang nakaliang ka jong aru kum MLA ya pi ka snong lau mai pelun ba play sim ye ne sinjam da ka jing yo i changai de kublai sibon to ka ne sinong lau mai kanang kiu saprang habaro kiliang hoi la don ki bong balai tiara ai yo sulau mai balai pelong po mo lai ngot ring ong ipi ha ka ne ka por ka bakat ki nai pe than ya kata ondang ila snai ta ka yo dilang ka balong permanent ngin sa pe hang no ka jaka ka balong sentar kata ka dei ka jingkwa ka jonga bani trilang bat pi te hang ne ka ski ngam kwa ban penjrong ke jingkran ke jonga rega don ringkat bat pi ba pi ya ye ki kam ki babha manna ka sngi ngem sngi kumno ban pen bha shu shu ya kata kam ke ba pi ya te hagane ka sngi kwa ban chu gran khandiat habai de bat ka khai ka pateng hoj ngi ki brio ngem la ban kiu sha prang la ka de ka kari ka porthai la ka de ha ka stien jala la ka de ka snong ka thau la ka dei ka dong ka thang la dang im don ka lat khai pateng gemon ka snong ka thau ka sa dien te komta kani ka lat khai ki jongi ngi dei ban pli hang no ka banta ka badon bangin yo ban sim ka bu ban pen he kani ka lat khai jongi ndei ba ki onong ta ki nong thiet ba ki nong di kalong ru ka lat ai kam ya ki khon samla jongi la da ka yo ka don ha ne ka snong ka thang ki jongi te nak ta da ngi pi kene kalong ka kabu ka babiang kumno ban peni ba leng ba kene ka yo ngini yo banta ban simman talang hadin wei halaru wei nadu kinong rap nadu kinong thiet bat nadu kinong penya ya kene ka yo ngin ya bet ya biang lang rengkat berkesnong ka thau ka jongi hi baro ka wei te swa bangin penya ya ka khai ka pateng ka bahe ngasno banong ye pi ngi don kam ka plan bat ka ta ka plan ka jongi kalong Baswa bangin penyajak khai ke pateng lada ka surok tolong kumne ke makalong menta kinong khai ki thait banwan sini kakali jo kiru ki thait banwan sini
ngidon kam banyo e ka surok ka babha kalenti ka ya ke yeng ka transportation kada ka ba kongsan hadu ka ta banyarap ya ki nong khayi bakin wan sini ka dong ka than ki jongi te kong ta ngakar pahat epi to ye salang mentah ni ka por hani ngalasim khia kum unong mi khman baya ka ni ka surok nadu mau maram nong tleu mau mi mau landap hadu salat saw ngila pha menta ban yo sanction na ka wol bang ka bala he pha sanction kan poi gomba spa kruri te kan ne kan long sibanta ban plus ne ban ban khan chu ya kala khi ki jongi leng ba kalanti ke sengkin Kumbakalong tan ru menta bangi la pli kumut bangin ya dang no hi isu kwa ban sundap ting ni jengker ndiat dan kalian jungi ki malik badai ban penyat ni ki marap kebedan sini kathan tingin sedang no hi kini kisngi namar ba ni ba kini pi kini ki jengpul krek nolong kumne saker ki tin ki ne ban bu useng ban bu ki jor ki ba ki nongrep ki wara hang ni nang ba ngin yo ban sedang no kini ki kindiat sngi ki banwan ki marap te ki ba jumi sini kathan ki ba kham yu useng nang tau sok sao nang tau u kajor nang ta ki dahane nang ta ki pan kebi nang ta ki muli bat ki we ki jing thong ba ka to ne rai ba kham long major ba ki nongrep jong ne ka than jong ki jurep sene ka than tu ta using u kajor nang ta bot sok sao baro ci kata ten na leng jong ngi deal ba ki malik ki badai na po asam ngi salan ba yunu mar ba mi nang ne siapo asam hi don ru ki kartu ne ki bangi penpoi siapo yudu siapo yumulong te hanrai ki bapun ni ki ba ngi thit ki dei ki bangi ngi penpoi siapo kejelasan te khabal ngum ta dei ke kemut kinwan hi ni ki bri bana asam ne phinik bu ngom phi ne na ha pet kum thit ngi sene kalong kan rukom ki to ki malik ki badon nang teina po jelasam ki wan sene ki wan ra ki kali ki ai hanrai ban kontrol ya ka jing thit ki jing yu ne ta dei mangi một kí wan ra tang kapisa rangkat bat ki kali bakin kit nang nesti na ki jing thit kai ai na dong sedong kemut ngile hi mangi sene wa ki jing pen kre jongi ya banwan ki kali ki manbar kalong kan rukom ngila bu ko wei ki jaka hang thi po jan lat nong pathaw thi nam ta mangin le sini tai sar te ki te wa hang ne ha po kayau ne ru in pen kre ko wei ki jaka ko wei ki dara ba amda ki wan hang ne ka tai ka parking kin yeng ba ki kali hang tai bat maki kin syong si jaka hang tu na kamta ka safety ki jongi mot kinum yo ra ban long kontak bat ki ki bri ki jongi sene te kin wan kin syong ba hang ta si jaka bat mangi ngin lut ya ken ki marep ngin nang ne tu kali bat ketu kali ondal ladep lut itu bar kin sulit bet klem daya keren le kin long kontak do no bat ke bam kadi ru la pen kre ya ki ba ngin ai bi ha kata ka jaka ka bangi la pen kre ta juki jing sang ni don kat kum kalas salan dengi kalong ha tarkom kat kum kalas salan ni tang kinong tit jor ngidon ap laingot te we unong tit jor punyat hang ne om duna ya ka siklor katan lak we unong thayi punyat kemut wan kit mar nang ni kan ka jinglot ju kalong lam no siklor katan lak ka jingmi jor ne we ada khenlang baro ngidon ap laingot ka poi ski arf rukulor ai tang jor te using pade kat kum ka las halan arjar kendai kalong ba ni penmi nang ne lakum no kat kum jing kan jungi prapusan kali wei malik te ngidon lakum no ne khat wei malik ki ba salan using te lada khat wei malik ki penmi lakum no kalong i wei i invest hang ne lakum no 16 krore nang i khenlang baro kala poi adu 16 krore ai habidai tang using bo mi nang ne kathai sistem boy ngatrai namar ngi sene lamun 96% gede gunung rap imat la nang maklanga kidor bakhat aspa ying ye kene ke area ke jongi ten lat nang ta kamut ba tang aspa ying ye ki bedang kide gibri ku batri kam sukar nai lamno syajar kide gibri ku ba im makarat nakaleng jongi option ngila approach ki bos sukar nang ba kala ban ai no da permanent collection center ngi hakene ka dong ke jongi nang ba ngila ban lum ki marep nak ni ka than ken te ngila pha ngila bu ku memrendam tu kasngi bawan i agricultural minister bat ngila yo ru respond nak liang jong gorman ba yakne ka kam ngila proses cha chakmat mula kren lokal mene ba kam ditkam ba kene ka da ka sokar ki simkhia kan long ke jimutoy yang iru dai tang bangi approach tang yakne collection center nai nam tak ban mentoy nongrep ngila bu ru ku memrendam ba
kan plino yak laknum no kasukar jelal dolong kepala kan plino daka inspektorat agrikultur kini kathan jungi nang makan long kejung toy Nongrep jungi kan ya pan arpra Rupah. Mon. Simon TV Plie ni pat Plie na. ปัดปลายya jadi ha dalawan mantit ubri hayeng dala deputi ne bisa jadi bamlang su balang lai bu thuk ini de bamlang thuk Oh, turun. sing sampok